tuai na benda hi generous madur penio kajing koi jingkia tuai na benda Philip Random na benda kajing hai penjang berjisu. Tangin wanra baragijing dumojongi hau jisu ni duwai na duka donut ba kabor jangana ke Eucharist Bakhuid kan sutir hapo kamen siem jongi haga jingim jongi haki ingasem habaraki kam gi jam jongi pau jisu un san sharingi vai pai vai ni duwai ru naga benda ka Bible kan mention hakan ka sai jain haga bangi kindiu ya ka donut Bakhuid tam jisu ai ba ka jingi ru jisu na sutir hapo jongi lamba ka ne ka mas Bakhuid ha kerteng upa badu khon badu mensiam Bakhuid amen ka jingai e jong utrai jong yu Jesus Christ bad ka jingi jong ublai lem bad ka jingi asulak jong mensiam Bakhuid kindon rengka bat pi barra rengka bat pi ru tongin sange chipor man kuslai halaga donut ka mensiam halor ki pop baro ki bangilale pau Jesus unang polong yangi kajing shai jang kaparte kamlu jang kaparte da kapalai lui na bara ki pop na kajing sni bara bunsin ngila le pop bunsin ngila kongu ya ki benda batalot jang kajing em jongi ha ka ba klet ya ka ba kong san kalong jisu nginang pan map na ka benda bara ki por ngila kongu ya kajing talot jongi Jisu be it map yangi site good yangi naki pop baro ki bangilale nga plam au play padon bor baro bari happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jimparkat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle pala changa da ka jingle pala changa da ka jingle pala bakrao e changa namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa kati soti ya ki angel bakiri kui badia pi ko himen ko para bando vai na gabinda changa how try ublay changi ublay badan bor baro ni sune yangi badandala ma pi ki pop jangi unyalam yangi sha ka jingim bam jikut amen
to nginia duwai nagabinda baro ki jing dumu jangi ngi duwai nagabinda ki bapang ki bashitam don bon ki himen ki para ki kun ki ti jangi ki tia hospital ha ki ICU nagabinda bon sngi minda iwan rai ki bara shaw jisu baun kata pen khoi ti ki don ro ki batia haye ki batalot ha ka met ka pat ai ba ka bor jang ke jing kini amas kanang pen khalai ni ki bara koblei me na oba kie baro ki babha ki wan to ai ba mangi ki ba karpar ye me ha ke jing don kam jangi ba da ka jim parsad men siam jame ngin perkha tang ya ka ba be ba da ka jim penya jame ngin le ya ka ta ka bangi perkhat da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba im bar san sha renkhat bad me ha ka jingelong ka ve jang men siam Bakhuid ublei junom la junom. Amen. Kajing pule naka kitab baning kong jong kisim. Hakito kisngi kawa dut. Hakaba u ilija ulari. Kalarangat no namar ba shem don slap hakari. Te kaktin utrai kalawan hau. Yang joj kilet shazera pat. Hakaba kaba hapo kahima sidon. But dosa hangta hakmi ngala hukum yakawai kariu kentai kabahangta ban besaya pi kumta ulayeng bat ulalek shazare pat bat haba ulapoi haka kerdop jong kashnong hakmi ladon hangta kawai kariu kentai kabakar ding yap te ulakot yaka bat ulaong Sngi bahase wanra hanga kendiat ka hakakuri bat nga bangan yodi kadba kadang lej ban shim yaka ulakot biang yaka bat ulaong ha wanra de kendiat ukpu hakakti jongpi te kala jubab kumba utrai ublei jongpi uim ngam shem shet don tang shi kam upureu ha ukiu bat kendiat pnyang ha ka jingdiang rit bat menta ngakar ding yap iwei ar bangan let shet na ka benta yaladi bat ya ukun jonga bat ngandup yo yabam bat nangta ngan sayap te u ilija ulaong haka wat shepting kilet bat le kumba pilaong tangba shet ningkong nakabenta jonga uwei ukpu barit na uta upureu bat sawan ra shanga hadin kata sa shet nakabenta yaladi bat nakabenta ukun jongpi naba utrai ublei ki Israel uong kumni ukiu pureu teli bat kajingdiang pnyang kan suda hadu kasngi ba utrai sapa slap halor ka kendeu kumta kalalej bat kalale kumba labata u ilija kumta maka bat mau bat kibahaying jongka kilayo bambun bun sngi ukiu pureu shem teli kajingdiang pnyang kam shem suda kumta kaktin utrai yakaba ulakren da u ilija kaktin jong utrai Yesumo ya ublei. Sang pasal nomor ruspa nyopunyo. Ruspa nyopunyo. Hey, but I jing pen yagi. Di mame
utrai undon rengkat bat pim. Kajing pulin aka gospel Bakhuid katkum Matthews. Ujesu ula ong hala ki senran. Pilong ka mlu jong ka perthe. Henry lada ka mlu ka blatno. Da e en pinbang pat iaka. Kam lar kam e Yesu. Light satang. Bakan sya bret syabar. Badban sya yu haki briu. Pilong ka jing syai jong ka perthe. Omla ban buri. Ya ka nomba balate halor ulum. Lemne ki briu. Kitang ya ka syarak. Badbu ya ka hapo ka parha. Henry kibu ya ka halor ka ding peniang syarak. But ka ai jing shai ya baro hapo ying. Kumju to ai ba ka jing shai jumpi kan ting shine hakamat kibriyo. Bakindup yo ya ki kamba bha jumpi but kindup pendon buram ya upa jumpi uba happening. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ ka gospel mintakasngi kawanra hakama jongi sashazin ya ka jingi kai jongu Jesus halor kamlu bad ka jing shai. Bad baro artilli kine kidon gijimento ye kibruyo. Lezengi labal nong kine kilong artilli ki tiyar ne jinglong kababaro kibruyo kidon kam shisha haga jingim chunki. Bad habau Jesu la ong halor kamlu bad ka jing shai ula mut ban kadau hangi kane kalonga jinglong jongi nombur jongu Chris. Kane kalonga jinglong jongi sinran jongu Jesus Chris. Kane kade banlonga jinglong jongi Kristan baro. Namar bale shisin bangilong Kristan ngide bandon ga jinglong uble hapo jongi. Ngide bandon ga jinglong u Chris hapo jongi. Badu Jesu penyanu jor ya kane ka jinglong Kristan bad ka mlu bad ka jing shai. Badu Jesu mahamru haka ju ka por yangi lada ngi sange ban im ya ka jingidu Chris. Lada ngi sange ban im kum u Chris. Ngin kerlalong kum ki mlu babladno. Ban syayu da ki bruyu. Tang ban brat syabar. Bam don kam shu nagabinda jongno jongno. Hakaju kadur Jesu ongru bangilong ka jingshai jongga pertei. Bangimde ben buri ya ka jingshai. Kabamut shisin bangis tang ban im ya ka jingim Kristan. Shisin bangi bud ya u Kris. Shisin bangis tang ban idu u Kris. Ngide ben peni ya ka jinglong shakiwai. Bunsin ngi pinpau perte bangilong Kristan. Henry ngimpat don kano ke jinglong Kristan hapo jangi. Ngimpat don kano ke jinglong ukris hapo jangi. Shisin bangi yomadu Jesu, shisin bangi bud ya ukris, ngide ben peni perte bangi don hangi ukris. Ladang ngim peni hangi bangi don ukris hapo jangi, ngin kerlalong kumlu bam bangshu, ngi kerlalong kum gajing shai hapo parha. Ngi buri barabor. Namar ngimdon eye ben nahaye kiwai. Ngimdon eye ben peni perte eye haka jingim jangi. Kabamod ayu kabang ngide bandon ga jingit. Ngide bandon ga jingisne. Ngide bandon ga jinglong ban yarap ye kiwai. Ngide bandon ga jinglong
ban map ye ki wai ide ban don ka jinglong ban kindiu ya ka jingim jong ki wai da kata ka jinglong u Kris ka po jongi ladangi longi ba duwai henry ke jing duwai jongi kam ialam iengi shaka ban yarap ye ki wai kam mindoi shu shaka ta ka jing duwai ladangi im kristan nangda ngi leben ye ki wai kam mindoi shu ban long kum kita ki kristan jisu ong namar war ladangi don ka nam ka burom kum kristan henry ngim jule ye ki kam ka bau jisu betta yengi banle ngi kalalang kum kamulu bam lar kamshu haga ju kadur ka jing shai haka ban pensautu iya ka ne ka jingi kai jungu jisu ngilaban peit ya ka jinglong jong kata ka rikende sarapat kata ka rikende sarapat kampadon kaspa ka po eye kamde rispa kalom baduk kampadon bam ka di eye nagata ka daw kala pen kare ben yap dakaba bam yakaba dangsa yak kindiat badangsa henry haba kala yo iya ubriu jong uble but kaba kala stang ban sautu une ubri udon ye kaba kerpang hau kala pidiang ya u haying jongka but haba ula kerpad banai ningkom bam ya u kakloi banai naka kindiat bakadon haba kala kloi banai naka kindiat kaba kadon ublay ustam ban treikam halo jangga bun sin bun ki kristan kilong kapana bun ki kristan kilong kapana omde kaba yade bat kaspa kapeo enre wat da ka sap ka pong kaba ublay ula ai haki kilong kapana banit kilong kapana ban isine kilong kapana ban map kilong kapana ban yarap ye ki way hamalla ke benda janga jingim jangi bon ki kristan ki im kapana kim tre ban snaulam ya ki way bon sin kilong ki ba kensho naga benda yala de bad lese ki yakiniru yaka kindia kaba ki way ki don lese hakano kano kaddo dor kabam yadeshu lese ki tre da ki kam bam hok bon sin ban kini yak jingrit kaba kiwe ki don lese kilong kiba leben ya kiwe hakaban kindiu yala de hakaban wat burom yala de lese bon sin ngilong ki kristan ba sorong haka jingim jangi bam tre ban snap yano henry kaneka rikende sarapat kala snap kalom bas bun mensiam kalong kaba kloy ben yarap ikiwe naka barit kaba kadon hangda ublay ulatre haka naga takadaw ka kiu pureu kam shimlasa tillishu nadu kata kapor bad ka yaka jingdiang umbiniang kam shimla sa suda nadu kata kapor ublay ula shimdino yaka jingduk jonga ublay ula shimdino yaka jingduna jonga ublay ula shimdino yaka jinglong pura jonga kaya ka jinglong kaba ublay ula yo ihaka kalong kaba spoon men siyam what happened jingdu kalong kaba snawutu yaka jingdon jong ublay what happened jimmatla jonga kala perkat ben peniap yalade kala tap jingdum yaka but kiinga sem henry what happened taga jingjinjar kalala ban yo yaka jingshai jong Kris but kala sange ban perkat kala sange ban kot karpad ya ublay kala sange kala koloi ban pidiang ya ublay haga jingim jonga ha shiklip mat kala koloi ban shakri ya ublay ha shiklip mat kata ka shiklip mat haga ba kala pidiang ya ublay but kala koloi ban shakri ya ublay kala wanra ha kiinga sem jonga yaga jingshai jong Kris kala stang ban snobang ha ka jingim jonga yaki baro kalalong kaba blood kala stang ban wanra jingim bati mayaka but kala mod ban penia henry ublay ula penim yaka kalalong kabaduk minda ublay ula penrius pa yaka tang namarba
kakaloi ban long ga jing shai yakiway tang na marba kakaloi ban long ga mulu naga benda ki badon kam ko himen ko para habang mangiru ngi traisitom ban long kum kane ka mulu bat kum kane ka jing shai ka jingim jongi kan kala lesing idang peit tanga jing duna jongi lesing i peit tanga jingrit jonga jingdon jingem jongi henre ngide ben sauto ladang ya trilang baduble wat ya kane ka jinglong kabang yak nyo I kum ka jingdona kan kala long ka jingur ko penban kan kala long ka jing seiso ha ki inga sem jongi buna pradang jongi ngimju puson ngimju perkat ngimju snauto ya kane ka jinglong jongu jisu ha ka jingim tolong ki kristan ba seiso omde ki kristan ba kapna jisu bai id karku kardo yangi pelong yangi kibas buon mensiam kibas ngap yaga sur jame keba id yame kibas shania tili tilan yame enya ro ya utrai jisu Christ Amen. tongen plai ya kajingi ngangit hau blai upa badon bor baro unang tao kabaneng bad ka kendau bad hau jisu Christ kun ba marwe jung utrai jungi ya ubala pu na mensim Bakhuid ya ubala kana ka Maria teisoti ubala shale bein hapo upondius Pilatus la sanat pna yavu la yap la tep yavu ulaki ashaki bayam hagasngi ka balai nami pan gi bayam ulakio shabane ushang shakamono play upa badan bor baro nangda unwan pat ban bishari ki bayim bat ki bayam ngangit ho men sim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingasilo kirikoid haka jingmap ikipop haka jimmi pat kadon haka jingim bam jikut amen Laispa nyo putri. Jimen bat jimen sim, o Jesu Christu trai, mira amigo pa, la jinayu pukawai. Ilang ugaw Chris, de bantelyana korjing tinju, panlong upumaba. Jimen ba jimen sim, o Jesu Christu trai, irame ko pa, la jinayu pukawai. So ang ilong Chris, akem apyana kajing sito, panlong kawan baba. Shimen ba shimen sim, o Jesu Christu trai, irame ko pa, la jinayut po kawai. toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kallong ka bapdiang hon hau blai upa badan bor baro So try pnyang jingkinyan hikti jongpi, nakapanta kasi ro program kasteng jongu, kasi munto yang iba kapalang kukoy jongu baro kaway. to pei to kemis ngobha ya kane ga jing shakri jongi yame ko trai ngi karpat bakata ka bangi terwa kallong ga jingai ka ba pens ngobha yame bad ka jimpen roy ya ga jingi jongi dau Chris o trai jongim Amen. utrai undon rengka bat pim token diu yala ki donut Pagin aingu ya utrai ublay jongim dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadai tri jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrad ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut namar
Wadlada memdon kam ya ka jingero jongi pinban ka jing sngongu jongi kadehi ka jingai jame namar ka jingero jongi kim penyare ye ya ka jingkrao jame Henry Arab yangi naga binda ka jimpenim lemba utrai jongi u Jesus Christ bat kumda rengkat bat ki kinhun ruai jongi angel ngiaroya me bat ngi penbana da ka jingkamen ngin karpadio men siam bakod man hiar kanamba ngindup le kumba le kabaneng pangindup im kumba im kabaneng dap daga bor jung jisu dap daga bor jung men siam bakod pangilang kimlu bat ka jing shai kaba traik kam haga jing im changkiwe dashisha melong obakoi kotrai katamei jong ka jing koit barom Namar katangi karpadia me to pen kuit pen gantang ya kini ki jing tarwajangi da kabapa ya umensiam jame kumga umjer halo junki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jangutrai jangi u Jesus Christ akapor baladino yahu badala ka mons ngaba Ulapadiang ya ka jing sha shitam. Ulashim ya upu bada kabaingu ya me. Ulakadia ya u badula ai halaget ran u ong. To shim bato bam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Ya ka ba enaiti naga benda jumpi. Hakaju keru kamendala le bam ulashim ya kakuri. Vada kabaingu biang ya me ulaya ka halage senran u ong. Toshim bat dina kane pi bara. Namar kane kalonga kuri jangas nam janga. Janga jutam bate mai bat bam jikut. Ya kabayan penmi naga benda jambi. Ba naga benda ki babon. Naga benda ka jimmap ya ki pop. Tole ya kane. Bankan mau yang am. Kusnam bakardor janu Chris to sait kod yangi. Sait kod ke mensiam hadim pen kod. Pen kod pen kia ya ki bapang ki bashitam bara. Yada yangi nau pamen. Ka Jimaya John Ka Jinget Katasin mangi pamyune upu Agide nagane kakuri Iben naga jinyap jong mekotoy Tadadu Namar kata ngi ki pa pin menda ya ka jingia ba ka jimi pa jongu
Ngi tarwa hame ko Taïew pu janga jingim, badia ka kuri janga jimpenim. Ngi da ai nguai dem, nyamar mela nyu yangi ki babit, banyang hakama jamme bad ban shakriya me. Da ka bas ngi warit ngi karpadia me, ba ngi ki bayo binda hakamet bagas nam ukris, ngilong ki bala penyat le kawe, da umen siyem Bakhuid. Token mau ko Taïew ka balang jamme, kabala priyang hasatala ka partay, bata penjanaya ka haka jingir, rengkat baduliyo upa Bakhuid jangi, ubil batu bishop jangi, bat baru ki lingdo, bat ki renium. Takin mau lemro ya ki himmen ki parashin rang bat kinday, ki bala yotiya da ka bakaram meni aga jimmi paad, badia baru ki bala kalat no haka jingis ne jamme, top diang ya ki shaga jingshai ka kama jamme. To isne yangi barongi karpadia me, barengkat bat kamaria tiso di Bakhuid ka kami jango ble, u Joseph Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid, u Francis disease Bakhuid, bat baru ki rikuid, ki bela pinsngavaya me pateng la pateng, ngilong ki babit, banyo bindale maga jingim bam jikud, bat bangini ro bat pindon buramya me, da ukun jamme, u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu, kanlong hamay ublay upa badan bor, haka jingelong kawe jangumen siyem Bakhuid, baro ko burambat ka jingero, junom la junom. Amen. Ko himmen ko paratong in duwai nagabinda bara ka jing dumu shime shimet, bangilong shisha ki kristan ki baba ki ba yisune ki ba imba iga jingim. Duwairu nagabinda ki ba pangi ba shitan na padang jangi. Duwairu nagabinda ka Bible Convention kam tame ya ka Bible Convention janga donur Bakhuid tam Jesu. Pangin yo ma jinga ka jingarku ka jingir ka jangu krisa ka jingim jangi kadba ngile buram leri bale ka donur jangu Jesu. Ni duwairu nagabinda bara ka jingdon kam jangi shime kopa jangim ubaha benin kalong ka Bakhuid ka kerteng jame. Kanwan gahima jamme kalong kamon jamme hakin daw kumbaha beni tuayo ni minda ka jimbam joni ka bahala kasni batam map ini giringkang joni kumbangi rungi map iga beles niu yangi badwa telam gingi shaga jimban shoy and rate of light ingi na ka basuniyo top light yangi karpat ko try na ka jing suniyo baro haga jing spoon jamme to ay jing suk jing sign hagis ngi jongi Knamba daga jingarap ka jingis ne jamme, ngilait barabona ka pop, ban nginyo jingedana ka jingjin jar baro. Katbangi dangap kemilindi aga jingarmen Bakhuid, bar ka jingwan pa jungunong penim jangi, u Jesu Christ. Namar ka jume kalong kaima, ka jume ka bor ka buram, junong la junong. Kotrai Jesu Christ meyu bela ong haki apostol jamme, ka jingsuk ngayi happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat pe di ki pop jangi, henry yaga jingay janga balang jamme, bad ha ka jingspurn jamme, to ay ha ka yaga jingsuk, bad ka jingyatale kawe katkum ka mon jamme. Mamay uba im bada basensya, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utray kandan, bada bor rengkat bat pim. Rengkat bat piru. Dap da ka jingidu Kristong ini ay ngu markalia. Hakumi ukon lambro jungo ble. Hakumi ubakit na ka pop janga parte. Sukito ki bela kot
shaga jing kawai jung ukun lambrot. Gitrang yame, gikandiw yame haga jingim jungi, bamelonga jing shai jungi, bamelonga blue jungi, bamelonga jingi jungi, bamelonga jimma, bamelonga jingisne, bamelonga jimbam and siem jungi, bamelonga jing jendo, bamelonga jingkoi, yiso. Yarab yang iban kandiw yame haka balayopidiyang yame haka ne communion Bakhuid, communion mensia. Yisubiye Taïew benda janga jingim jangi, Taïew met kamar jangi, Taïew inga sem jangi, kandiw yangi shaka jing long uplay, babara shing shisem, ilang kamlu janga pertay, pangilang jing shai naga benda kiway, karku kardo yangi Jisu. Panginam panlipshu yaga jing shai kapamelat pintabe hapo changi karko yangi pingoy pin kya yangi habangis no talon habangis no pa habangis no si habangis no jinja habangis no kodlan wan changi Jisu wan ta yangi wan pen kalai yangi wan pen goy pin kya yangi bapangi bashitam bara. Hallelujah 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 Hallelujah, hallelujah, Jesus, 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 Jesus.
Hallelujah, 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 la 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 da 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 da. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong in ya tuwai. To ai baka kam jimpin kia jame ko trai kan so sene ban perlai nagilindi bakindriang jangi but kan ialam yangi ha kilindi pabe dau Chris utrai jangim utrai undon rengka bet pim blay badan board baro en karkuyapi uppa badukun badu mensim Bakhuid ya leisuk ban pen bana ka kubar babha jung utrai da ka jingim ka jampi Yesu ya ulai. Basis pa sa pupra. Bakhuid, Walalong Bangalikom, Jumta Watarabor, Shalom Nasional, Amen. Enyero Yesus Kristus, Shalom Nasional,